Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Yamaha. Ka Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ka man lai ngam tip se. Surok leh terung ah. Namar ka jingsniew shaba palat jong ka surok bah National Highway 6 ka East Jaintia Hills, ki nongshong shnong jong ka thaiñ Narpuh ki la ngiah bad kdang hi shoiñ ïa ka bym leh ei ei jong ka National Highway Authority of India, ki la mih sha surok ban pakhang ïa kane ka surok bad ban bat lut ïa ki kali kiba ïaid lyngba na kane ka surok bah. Ïa kane ka jingpakhang surok la kyrshan ruh da ki kynhun seng bhalang bad kumjuh ki nongñiah kali kiba ju ïakynduh jingeh haba ïaid lyngba kane ka surok. Ha kane ka jingpakhang surok ha Kuliang, ka bynta ba sniew bha jong ka surok, ki paidbah ki la pyllait tang ïa ki kali kit nongpang bad ki kali kiba donkam kyrkieh. Ki nongïalam shnong, ki nongñiah kali bad ki kynhun seng bhalang da kawei ka sur ki la rai ban bteng ïa ka jingpakhang ïa kane ka surok, katba ka National Highway Authority of India kam pat shna pynbha ïa kane ka surok kaba sniew shaba palat naduh Tengsong haduh Malidor. গাড়ী নেই, তুমি পাইডাল, ইধার গাড়ি নেই। মানে পাঁচজন লোকে। আল্লাহর মানে। Chnong Umsteiñ, wan heini wan sakhi lane wan pyrchah ïa ki kam jong sorkar wa da leh beiñ ïa i kam ki paidbah ki nongshong chnong waroh kawi ka elaka. Hynrei ym toh du ka elaka jong i, waroh kawi na ka Meghalaya da chah eh beiñ i. Hynrei ka NHAI bad ka sorkar da eh beiñ skhet i ngam da bun sien ïoh ïar chawah chini, da doh da tai da Umsteiñ haduh Umkiang, bam wa 4 kynta 5 kynta, hynrei ka kari leh bun sien ka dep wa, hynrei da ka loh lut ki waroh ki tiar poh kari, ka kari leh sñiaw ym hoi de ka, hynrei kate wi nga toh sñiaw eh ha ïa ka sorkar wa da eh beiñ ïa i, wa em chini chapoh cha thaiñ Narpuh. Hynrei katno jingsñiawsih u pait, khamtam ïa ki bru kiwa kjut wa sam pli, hynrei khamtam ïa ki khynnah skur kiwa lai da une u surok, katno jingchem jingeh jong ki. Hynrei bun sien ki bru jong i da ïap i seng luti, mynta ym poi thaw de ki, chiti thaw ki da mut u lai. Pawa ka dei ka jingsñiawsih da katte katte, neidaw wa bun sien hi ïoh kane ka thaiñ jong i wa sahdien da katte katte, ka jingeh beiñ jong ki. Phi ka nuksa u pait heini surok katte ïoh mih heini, mih dei chieñ suda surok. Man la ka jingma ha wa toh wa ri mynsiem i pun pum. Kani man ka, mem man ka i wa chait wa khiah ha wa toh ri mynsiem. Ha wa toh leh mem man ka jingim i man ka wa risky haduh katte katte kini i mo dang slip pit, dang slip ki, man slip ki thiar ka cha kari, toh cha paidbah waroh. Halor katte ïoh i ba kani jingleh jong DC mat i bor jong sorkar mem chingkhia ki. Halor pynba ha katu ka por ong i ka hanu bnai repair inu surok. Haduh katte ïoh kani ka kam nang sah teng ïoh. Bun ïoh DC wa man kat mal ensure ïa kate ka kam ïoh o khnang wa pyndep ïoh ni jingshna na mynta im nang salang paidbah tang ni. Nga ong wi na dkhot jong Executive Committee na Lumshnong, u man da khon khro jong elaka Narpuh. Te ka jingwan jong i chini toh dap i da ka jingsngewsih ka u khro ha jingïatoh une u surok jong National Highway. Wa shibun leh ki jylla kiba em ha Assam da leh luti duni surok. Te hooid skhet da pait ïa sorkar na por sha por mut du i ka tang u biang i ki chah pyn, ini bru em shane da pynbeit ïa i. U surok wa da ïoh i da man u thied snam u ïong i ki nongshong shnong kiwa em shapoh kani ka thaiñ. Naduh Tongseng shane khamtam wa da sih wa u surok. A jing em kam am ong na por sha por kut sngi wa i bru ïong i la thuh dawai i lai ïaw lai hat i beh khih beh khan i. Ki thaw poi shi kynta ar kynta bym por ki da ïong sngi haduh ar sngi. Wa buh jingma leh khamtam i wa kjut wa sam la da em. Ai ni khep jiew man ïa ka accident, jiew la u man u block, jiew la u man u poi shaduh i bynta wa sngewsih. Te i na liang ïong i am i khon khynroo ïong elaka i wa strike inne wa to da ïoh i wa sorkar ka kheiñ sting ïa wa na liang NHAI leh haduh ate bitit at ani a jing sih ïong surok hynrei haduh ate la rem pu repair. Uni to atu da poi u bnai December len repair u December January init i por i bnai tlang mynnu repair u. Te i na liang ïong i te lada a sorkar i ar shim khia i da ni shuh shuh daw khut i waroh am ong hapoh elaka ïong i wat hajuh i por le u khut i waroh le i seng bhalang i em khamtam hapoh ani district ïong i ïa u khang shisien don ïa u surok at wa NHAI wa ar pu pynshna u i le na liang ïong i i wa ar i lad i le u lei gari te u khang ba i an pu dep. Te na liang ïong nga i ïa u ong te i khublei le hajuh i por i ki NGO ki bu em bynta lang wa i kini por. Khamtam le em le i bru waheh wa em hapoh elaka ïong i wa em bynta lang. I khublei le i secretary heh chnong wa em hapoh elaka Narpuh. Khamtam i khon khynroo ïong i wa da ji le em bynta lang hani. Chnong Ratacherra. Da sngew ïa kata ka jingkhreh kini ki khynroo. Mo, na ki seng wa to u ïa mih paidbah. Ïoh u demand ïa kane ka surok ïoh pynshna ka sorkar. Mo, kata ka NHAI. I wa to da beiñ ka ïa kane ka surok. Da pait ki jingeh katno kini ki kynthai khynnah lane waroh lang hi ka khaïi kaba mo ki wa lai ïaw lai hat da sah luti ki hei thaw wa lai du le kynta ta da poi cha ka shi sngi sngi shi ïaw shi ïaw kam te sah met ki chani sha klo sha jam. Re bynta te ïa kani jingkhreh ïong kini ki NGO to full support ïa kani na bynta ka imlang sahlang ka jingmyntoi u paidbah. Nga dui te. Kong paw jingsngew khublei ïa kini ki rangbah ïong i ki wa pynmih ïa kini ka kam ka wa jiew khang surok. Neibhah wa da ïoh i kam ni, ni por shi por kam ni i kam ki nongshong chnong ki em shini ki thaiñ. Wa da chem shitom ha lyngba uni surok. Wa da chah leh beiñ i. Jingmut kani ka surok artor pynbit ki doh kat ki nonglai nongwan. Wat leh pynshitom ki i lyngba ka jingkoit jingkhiah. Bun ki nongshong chnong i ki wa chong wa sah sharud kani National Highway. Mynta sih u surok mih ka laphuh kam te i man ki por no man no bnai i chem te jingshitom ïoh i ka ri kam ki khiah synrum. Te kam te nga kyrpad ïa phi ki nongsynchar lane ki district administration ki wa toh sap u pait ïa uni u surok. Sngewbha u pynbha pynmiat phi o. Khnang i kam ki nongshong chnong ïoh ïoh i ka jingkoit jingkhiah ka wa biang. Bad leh kumjuh ïoh i kam ki nonglai nongwan ïoh suk ïoh poi shi te ki thaw ki wa toh sap u lai da wa biang por. Te kam te lada kam ni na ki por shi por kam ni ba i u chem shitom i la man snem man la ki por lyiur i la chem i ni surok man la kam ni i kam ki nongshong chnong chini. Arban sir i hap pyrkhat kam ni ka sienjam to u pynman i ha man la ki por khnang wa u ïoh i te ka hok ïong i. Mihkhmat ïong kani ka thaiñ elaka Narpuh ïong i. Ha kajuh ka por leh ïa ki waheh ki waheh em ki waheh chnong secretary chnong bad kamjuh ïa ki khynroo ki waheh mih paidbah ha kani ka sngi. Bad kamjuh leh ïa ki seng bhalang ki bapher ki bapher ki wa em kti lang ha kani ka por na ka bynta kani ka kam. I wan hini na ka bynta u protest lane u pyrshah ïa ka sorkar. Ni da wa da ïoh da ki khmat wa u surok naduh Tongseng haduh u poi Malidor. Katno ka jingsih ïong surok. Hynrei ktah ïa ka imlang ka sahlang. Ktah ka ha ka lai ka wan kano kano ka jingem kam haduh ka lai ïaw lai hat lane i kjut i chitom lane ki lai skur ki khynnah lane hano ruh i kam. Wat wanrah leh ki jingjia ka sngewsih wa bunsien khah khah wan ka jing accident ka jingmynsaw lane wat haduh ka jingïap ka jingjia ka sngewsih. Kamte ngam ïoh kyntien u klam shibun i por. Kyntu lane kyrpad ïa ka sorkar wa toh u peit kane ka khmat shini shini ïa u shna ïa une u surok. Te lada ym shna ka nahai ïa une u surok, i kam ki bru ïong kane ka thaiñ, im ïoh sai, i toh u ïatylli, i u pyndeh bad u buh ka strike lane ka wakhor na bynta u ksoh ïa kane ka ri Ïew Lai kat wa chah i bor. ये जो रास्ता है, ये लोकल पीपल जो कर रहा है, जो स्टूडेंट यूनियन, वो सब राज्य के लिए कर रहा है। असम, मेघालय, मणिपुर, यहाँ से मिजोरम के लिए कर रहा है। ये रास्ता बहुत दिनों से खराब है, तो लोकल गवर्नमेंट कोई ध्यान नहीं देते इस रास्ते के लिए। इस स्ट्राइक के प्रति हम लोग लोकल पीपल और बाहर का जो आदमी, हम जो इधर में आया है, हम सबका सपोर्ट है। ये सर बंद होना चाहिए, तो जब तक ये रोड ठीक नहीं हुआ। Sir, driver support. Driver, driver. कौन ड्राइवर है? अब करो, सड़क का कंडीशन कैसा है आप लोग? 2-3 महीना हो गया, रास्ता का बहुत प्रॉब्लम होता है। और रास्ता तो इतना खराब है, क्या बताऊँ, बोलने का कुछ है ही नहीं। आज तो एक हफ्ता हो गया, रास्ता पूरा जाम है। हम लोग सिलचर सुबह 7 बजे निकलता हूँ, शिलोंग में रात 9-10 बजे का पहुँचता हूँ, इतना ट्रैफिक जाम रहता है। तो इसके लिए हम लोग मेघालय गवर्नमेंट को बोलना चाहता हूँ कि ये साइड के लिए कुछ कीजिए, देखना चाहिए, क्योंकि ऐसे भी ये नेशनल हाईवे है, उधर टैक्स भी लेता है, टोल टैक्स लेता है। और एक पैसा भी टोल टैक्स का एक पैसा भी कम नहीं करता है, पूरा पैसा भी लेता है, लेकिन ये साइड का काम नहीं करता है। वो टोल टैक्स का मतलब 10 किलोमीटर इस साइड, उस साइड मतलब खाली काम होता है, ये साइड में काम नहीं हो रहा है। सोनापुर से लेकर एकदम रातासरा तक बिल्कुल काम नहीं हो रहा है, बहुत दिन हो गया। रास्ता खराब है, हम लोग 5-6 दिन से इसी तरह जा रहा हूँ, आ रहा हूँ। तो कैसा लगता है? अच्छा नहीं लग रहा है, बीमारी बंदा होता है, गाड़ी में खड़ा रहता है और कोई मुश्किलात में गुजर रहा है। हम लोग चाहता है, यही चाहता है कि रास्ता हो जाए, हम लोग सपोर्ट में है, बस रास्ता हो जाए, हमारे लिए भी अच्छा है, सबके लिए भी अच्छा है, वही बताना चाहता हूँ बस। Te i na liang yong ki nongshong shnong yong kani ka thaiñ Narpuh hi, kiba da shah ktah lyngba uni u surok National Highway 6. Katno sien da phah khubor i, da phah jingthoh sha u DC. Wat sha kut leh da file ïa ka case, hynrei ong ki hadien wa rang u slap dang shna ki. Te nga tu sngi wan shani sngi Thohdieng Saitjaiñ, la em kam sha Umkiang. Haduh Sonapur, haduh Umkiang, shim por haduh 6 kynta. Kamte da khot ïa ki paralok ki parajor kiwa sngewkhia na ka jingsih yong uni u surok. Kamte da wan ha kini sngi ïa u protest, u strike, leh road blockade hangne. Khnang wa kite kiwa shong hatai ha DC office, naduh u DC haduh ki magistrate wa ki SP kamte ter ter. Ïa ki sngewthuh wa i hi paidbah, te ju ong ki ka sur yong paidbah man ka sur yong Blai. Kamte i ïeng hini na mynta ka hok yong i. Wa ïoh i kani ka NHAI wa da leh beiñ sakhiat ki i. Naduh wa shim kti NHAI uni u surok i katno shem shitom i. Phi mut phi ki khynnah skur, kiwa kjut, kiwa shitom, kiwa la thoh dawai sha Umkiang, ki khamtam ki bru yong i bun kiwa la ïaw sha Umkiang, la thoh dawai leh sha Umkiang, katno shah ktah ki. Kamte i wan hini protest na mynta uni u surok National Highway 6 haduh wat shna ki u pynmiat ki, to u mih na ini thaw. Te wa nga kut sien hi, ka wi na nongshong shnong yong kani ka thaiñ shani sha Narpuh. Sngewkhia bha ini katno sien da phah shithi sha u DC. Tu sngi da mana phone u mem rap. Te mana phah di ki message u ong u, hapoh 15 sngi da poi ka jingshna surok shaduh sha Umkiang. Hynrei wa ïoh i kitu kiwa shna surok em ki dusan rngut. La dusan rngut u shna ki naduh na tai Mongkri haduh poi ki Ratacherra da. Di yong ar snem ne snem u bam por. Kamte i pynpaw jingsngewnguh waroh ki, waroh kini ki nongshong shnong yong ka thaiñ Narpuh hi, naduh ki waheh shnong, ki secretary shnong, ki paidbah. Wat khamtam leh ïa ki paralok yong i, ki paralok wa mayang i ki seng bhalang, da ïoh i pyntip kinin, da wan ki naduh ka JSM, na tai na ïa East Jaintia Region, ka JSU Khliehriat Circle, wat ka HITO Narpuh Circle, da wan ki ïa u kyrchan ki na mynta kani ka jingïakhih yong i na mynta u surok. Rangbah shnong yong shnong Umkiang, ha ki por ba dep ex-headman yong shnong Umkiang. U man leh kam uwi rangbah yong kani ka bru rangbah yong kani ka dong elaka Narpuh yong i. Nga pynpaw ka jingsngewsih ka wa khro. Wa kani ka jingsah block hini kate da man ka kam shi taïew lynter. Ka jingshitom yong ki bru yong i kiwa lai buh ïa ki bru kiwa kjut. Kan hne la da em hi kiwa lai soo san kari ki bru kiwa kjut mut kiwa lai sha Shillong Jowai, hynrei da phai dien biang ki. Neibhah da block jur kane ka surok. Te daw na ka liang jong nga kam uwi u rangbah uba em ha kane ka chnong heh jong ka chnong Umkiang, nga appeal ïa ki waheh, ïa ka sorkar, khamtam ïa u DC, to wan ïew, to u phaw ka jingshna ïa kane ka surok smat smat ha kane ka por, khnang ba ki bru jong i ïa u dam ki u ïap ha ki jut i sam. Te daw ha kane ka por nga la e khublei kyrpang ïa kine ki seiñ kiwa em sawdong kane ka East Jaintia, West Jaintia, kiwa wan lang ha kane ka por ïa u kyrchan lang ïa kane ka jingstrike ïa kane ka surok. I na ka liang i kam ki paidbah kiwa em lang heini ha ki chnong baroh, kiwa chnong, secretary chnong, i lada ka surok him em bha ka, i na kata ka daw i u ïeng tylli heini, im pyllait de ïa kane ka block ha ban de lei lei lei. Khublei shi hajar.